Hadien lai snem ba la pynsang ïehnoh ïa ki lehniam sha Sajer, hadien ka jingwan jong ka khlam Covid-19, ka Raid Nong Lyngdoh kaba kynthup ïa hynriew kur, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la dep, ka la pynlong biang ïa ka shet Sajer ban pynim ïa ka riti ka dustur, ka culture tynrai ba la buh da u longshuwa manshuwa, ha kaba da ki spah ngut ki khun ki hajar jong ka Raid Nong Lyngdoh ki la kiew sha u lum kyntang jong ka Raid ban sakhi ïa ka shet Sajer ba shisien shisnem. Ha katei ka lehniam shet Sajer la wan ruh ban shim bynta da u Raja Brahma, ADC ka Ri Bhoi kum u kongsan, u Bah B.B. Makdoh, Chairman ka Synjuk ki Rangbah Shnong kum u symbud kongsan, Bah Linus Lyngdoh, Lyngdoh ka Raid Nongpoh, Bah Sensi Lyngdoh, Lyngdoh ka Raid Nong Lyngdoh, ki pator, ki doloi, ki longsan mansan jong ka Raid bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha katei ka sngi na ka liang ki khun ki hajar ki la shim bynta ruh ha ki jingshet tynrai kiba kynthup ïa ka shet Mastieh, shet Shutwait, ka shet Dongdong, ka shet Kynjuh Kynthei bad kiwei kiwei. Sumar phi paidbah. Phi mangkada. Ta, khublei shibun. Te nga dei hap ban rwai tang rwai Sarwa. Rwai Sarwa. Rwai Sarwa kren hi tiam. Tiam tang u ba nga u. Nang pynrung te pha. Haduh katta ma hoi kynnoh kynthoh pha. Jong di jong bam roi jingwan nga. Katai balei ba wan ki lok ki jor nga soda mar e thai ba le jada jame nga. Ngan ka miet ba wan rep miet nga. Nja u jur ju pha te mar chem bam re nga. Haduh katni ma hoi ta ba le khen lut pha. Kam jin pha te pler la lut. Haduh katni ma hoi ta ba le khen lut pha. Kam jin pha te pler la lut. Amaja, lai lut. Thapti, thapti. Thapti, thapti, ai musim, thapti. Nangta Secretary Raid jong ngi, Bah Bun Lyngdoh. Nangta u Doloi Khynnah jong ka Raid Nongpoh, Bah Dennis Sangkli. Shuwa ban kren ruh ngi ong control ïa lade, control mo. Balei ngi kiad um mo, ba long ïa ruh ngi la dang ïa ruh. Te ngi ong ngi don paralok ïa na nai di de hap kren kum chief guest ngi ong. Te ngi ong hooid. Tangba kumba riti dustur ngi kham kynmaw biang. Mo, ni ka dei riti dustur ngi wan, ngi ym dei ban long ba dih ban long ngin enjoy tangba ngi hapdeng ka riti dustur. I chairman i ong ta kyrteng jong nga dei Brahma te ïoh poi Dkhar tang. Te nga ong ngi dei ka surname dei Brahma tangba ngi dei jait Boro. Mo. Te ngi ka tynrai jong ngi dei kumjuh kum phi. Ha? Ngi ruh dei tribal, phi ruh dei tribal. Por ba kha khun jong ngi, ngi pyndei beit ïa ka um. Por ba ïap briew jong ngi ruh pyndonkam kajuh ka um. Ngi por ba ithuh ruh kajuh. Ha? Ngi khot law pani ne phi khot mo. Ka pher ka kyrteng. Tangba ka rice beer ka dei kawei, na phareng ngi khot ïa baroh. Phin leit sha Pnar ruh, ngi knia, mo, jer kyrteng, jer khun, ngi pyndonkam beit. Ngi baroh ka tribal hapoh North East. Ngi dei Garo, ngi dei Boro, ngi dei Rabha, ngi dei ka dustur jong ngi ïaid beit kumjuh hi. Ngi dei kawei mo jaitbynriew in ong ne. Ngi mar shen ïoh ta ka certificate jong ST, tribal certificate, ngi la pyrkhat ngi dei tribal. Tangba phi leit phai hapoh Oxford Dictionary, ka la ong, who's a tribal? Bun ba dictionary, one who follow the tradition, cultural, na, ancestor, wanrah. Mano wanrah, ngi hap pdiang mo, ka culture la jong nyngkong. Um dei mar shen ïoh ta ka tribal certificate, ha, nga dei tribal, wan shakhmat, um dei. Phi um don jingburom ïa riti dustur la jong, phin khot kumno tribal. Ngi ba bok mynta sngi, ngi ïoh jingkren na Lyngdoh Nongpoh, mo, jingong, ngi hap peit. Ma bun sien ba bakla ba long phang ba nim bad ka culture. Nga i lade ngi la poi sha Bhoi, nga long confused teng teng ka nong Bhoi i mano. Nga leit sha border area ngi i Raid Nongtung, ka dei la jong ka festival u sat nto. Nga poi sha Umsiang area nga i ngo jong Lalung. Nga poi sha Jirang nga i duwai pher pher, nga poi shane. Te nga ong kumba ong Synjuk Rangbah Shnong President, ngi donkam ban wanrah kawei ka Ri Bhoi Festival, mo? Ka festival jong Ri Bhoi, baroh ka lyngdoh, ka raid, ka kur, ba shat, ka pher pher, mo, hap wanrah shi jaka. Ngi hap leh ta. Ne te ngin klet da wei wei ban ma long ngin leh ka program barit barit sha kyndong kyndong ne, ngi hap leh shisien ka program ba heh, sa pynkynmaw ïa baroh samla jong ngi men wanrah. Ngi lah hangne, balei ym lah, ngi hap leh. Te nga kmen ba long baroh lyngdoh, mih shakhmat mo. Shisien ba ka Raid Nonglyngdoh ka la lah ban pynlong ïa kane ka program, ïa ka shad ka kmen, ïa ka kup ka riam tynrai ha une u lum kyntang, u lum kyntang Sajer hapoh kane ka ri ka raid ka jong ngi. Ïa kane ka shad Sajer ba la buh la seng da u ñi u kong naduh ki por barim bajah, ha ka por ba dang don ka niam ka rukom, ka kñia ka khriam, kumba la batai da u chairman, ba ha ka por kaba dang don kane ka niam ka rukom, ki lyngdoh sad ki ju kñia shisien shisnem bad une u Sik Lyngdoh kaba ïohi hangne uba khlem clear bad u dang sakhi haduh mynta ba kane ka duwan ka dupat jong ka kur Lyngdoh Sad. Ha ka por kaba mynshuwa kine ki Lyngdoh Sad ki ju pynlong ïa kata ka kñia ka khriam ha ka por kaba dang don ka niam ka rukom. Bad ki ha kata ka por ki pom da u blang bad ha kata ka kñia ka khriam da kaba ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad ban duwai hapoh ka ri ka raid ka jong ngi na ka bynta ka bha ka miat shisien shisnem. Ki duwai ki kyrpad ki kyrshon ïa uta U Blei Trai Kynrad ba u nang da nang ker ïa ka pang ka shitom bad ïa ki jingjia kiba sniew ki wan hap ha ki kur kiba pher ba pher hapoh ka ri ka raid ka jong ngi. Ha kata ka por kaba dang don ka niam ka rukom ki ju pynlong lai miet lai sngi. Ka don ruh ha kata ka miet thiah dur kaba ki ong ba kata ki khun samla ka jong ngi ki ju wan ban ïaluh samla hangne. Bad ha kata ka miet kim shah ïa ki riew rangbah ba kin wan. Hynrei tang ki khynnah samla kynthei bad shynrang ngi ai lad ba kin ïa shim bynta ha kata ka miet, ka miet thiah dur. Bad ha kata ka sngi, ka miet thiah dur, lada kino kino ki khun samla ki jong ngi kiba ïoh kurim lane kiba ïoh lok ha kata ka miet ki ong ba ka dei kaba don bok tam ba u la ïoh kurim ha ka por ba pynlong ïa kata ka miet thied dur lane ka shad sajer. Hynrei mynta kam long shuh mynta katkum kaba la buh da u barim bajah. La ju ïa shong lok shong kurim shaneng sharum kat haba ïoh kaba lap. Hynrei ha ka por ba dang don ka niam ka rukom, ha ka por kaba ngi dang long ka niam ka rukom ka kñia ka khriam, ki khun samla ki jong ngi ki kohnguh ïa kaei kaba ki kmie ki kpa, ki longsan mansan, ki buh beit kiba buh ryntih. Bad ka dang long ka niam ka rukom, bad ka pyrthei ka dang ïaid, ka dang khuid, ka dang suba ha kata ka por. Ngi skhem ba ka jingpynlong jong ngi ïa kane ka shad sajer kam dei kaba ngi shu leh khyllah lane kaba ngi shu leh tynneng. Ka jingthmu ka jong ngi ka long ban pyni ïa phi ki khun samla kiba dang don ka lynti lane ka rita ba phin nang shim ïa kane ka nuksa pateng la pateng. Ngi sa katno ngin bat ïa kane ka kam, hynrei dei ma phi kiban mih mujli lane ban shim bynta ha ka jaka ka jong ngi. Ngi la ju sngew shikatdei eh ïa ka shad sajer. Kane ka jingshad sajer ka jong phi nang mynshem taïew ngi la ïadon bynta bad ka Nongpoh, ka Raid Nongpoh. Ka long shisha ka burom kaba khraw ïa ka district kaba la rah ïa ka imlang ka sahlang ba long da dei ba don ma phi ki shad sajer baroh artylli, ka Raid Nongpoh bad kane ka Raid Nonglyngdoh. Nga ngeit yn ym don kita ki culture hapoh ka Ri Bhoi District. Na ka liang jong ngi ka Synjuk ki Rangbah Shnong, ngi wish ïa phi sa shisien ba kane ka jingshad sajer kan long kaba jop ha kane ka sngi. Nga kwah ban ïathuh ïa phi kiba bun ki khynnah samla khamtam ha ka pateng kaba mynta ngim ju tip shuh ïa kine ki tynrai nangno ngi mih, kaei ka tynrai kaba ngi don, kiei ki tradition kiba ngi don, lada dei ha ka jingshad tynrai, lada dei ha ka bam ka dih, ngim tip shuh. Nga ïohi hateng hateng kumba mynta ki la pynlong shad tynrai kong deng kong nah, bah deng bah nah. Kito te baroh ïa nang lut. Kim ïa tip shuh ïa ka jingshad tynrai kiba kum kine. Ki khynnah samla jong ngi lei lei bun mynta kiba kwah ban leit pule shabar. Ynda la poi shabar, ki klet ïa ka ktien, ki klet ïa ka tynrai, ka riti ka dustur, ki klet ruh ïa ka identity ka jong ki. Poi sha Delhi, poi sha Ahmedabad, poi sha Calcutta, poi lei lei sha Bangalore te hana, I don't like Khasi. Te ka jingsngewma. I don't like Khasi ki ong da phi. Te shano kan im kata ka tynrai? Shano kan im kata ka longbriew ka manbriew ka jong ngi? Na ka liang jong ngi ki rangbah shnong, ngi da kwah eh ba kane ka shad sajer kan long kum ka traditional dance jong ngi ka Ri Bhoi. Ba lym da dei ba don kane ka mut ka culture jong ngi ka Ri Bhoi ka la ïap. Sir Brahma, ngan ïathuh ïa phi ba ha Ri Bhoi ki ngi pahuh bha ki traditional, lada dei ha ki jingbam, lada dei ha ka riam tynrai, lada dei ha kano kano ka bynta. Ngi long kiba pahuh, ngi long kiba riewspah. Na kata ka daw, na ka liang Synjuk ki Rangbah Shnong, ngi kwah eh ban pynlong ïa ka Ri Bhoi Festival ryngkat bad ka jingtreilang jong ka government. Ngi la dep ïakren ïa kane, ngi la dep ïaid hi ruh shakhmat ba dei hangta ngin showcase ïa ki jinglong tynrai ki jong ngi, lada dei ha kino kino ka bynta, ka kup ka riam, ka ktien ka thylliej, ka bam ka dih.